Kirmau ni yang katu ka benta jong film 3 Idiots besar pengkelameran kisah puli kentu biki perlok jong Amir Khan hagi kena bala khamhel ni senior ka jing puli banpe ji ka film ti isu tiap ha bat bun peng jongi ngiap ler ban pe katu ka benta jong kan ka film henry katu ka ditang ka film ka bala penwan dot penwan ra ka jing shisha jong ka jing sha nyon ben gi kena puli hagi bun rukam ban hoj ya katu ka benta lasna hakata rukam ban pensam rkhi yunong pe bat hakaju ka por ban peni ya ka jing shisha kum gini ki jujia haki school ba bat ki college ba per jong kari bat hakeleng ke perthai ru kumju bar ke jela Meghalaya kamde ke balait na kini jingja dang sen kelami ke khubor ba sha pen klamran ban le ben wi samla pulin nagalan hi katu ka ningut ki parakhna nihu tura campus yakani ki jingsha nyon ben na juong ke raging hakhtien phareng ke raging ke ka kentien bla penan kam ban batai ya rukom pediang ki samla puli thmas ki college bat ki school ba hari India kani rukom le ke seriem bat ka hazing North America ke Bezutaj France ke Prague se Portugal bat ki wei ki rukam ki school ba pher ke perthai karaging ke kenthopi ke jingsha kren ben cha nyu ben bat sha penle ran ki samla puli badang wan thmai hakitu ki ba kham san bat kham he ha kerdan puli bor hi ke ni rukam le ka khta ya ka perkhat perdain bat ka kot ke khia jong ki samla nomor omtang baki sha penle ran henrei don ki por bi ki sha khta khti bat sha sho rukum ju tikat kum ka wei na ke jingtho ha ke India Times sunam arjar puar lai thu ba kum ba sau phau na ka shispa ki samla puli ki lamat ki jing sha le ben husna marja khanyo ka babun ki kade hagi medical college ba ki engineering college tikai ka baja hatur campus uniu samla puli bade na nagalan ulaha ban mi no nagani ki hostel jongu barbelik phai yamram sheyeng bat kani ki jingja kala penlingo ya ka rilum garo bro ko we kani ki jing sha le ben jongu kala jaha kamir jong ka phratir gurisau hapo ka arbela boys hostel jong kani hu campus tura hadin chiteng senya kata kapor shibje mstep ye Kadkum gujing batai jong uni khuna hagasithi bala tho saki bor pnya kani hu hatura uni khuna bade bapuli MBA hag Department of Agri Business Management hani hu ula sha pha mi jubor shabar ka kamra jongu hakamit ke yong bat sha yalam shakrum jong hostel da kan hu ji katu kan ningut ki khna puli bala suba baki dei bala kham he haga kerdan puli da wasim ka bu ye jing dum jong kamit kini ki samla ki la penthaba ki light ne ki mobile jong ki ban kren ba he bat pinbor yu ban law ki jan bat pha shat linkhui yu hagajing saptieng uni khna ula minjur bat banle katba ki pha hadien bla keno bula sha jrong khti hakini samla ki bapenan kam dak khtian hindi banyekren badu nomor bum sola ban sha hagajing sha punghamran uni samla puli ula mino anak hostel la kasngi ke babut banle phai no snagalan hagaba ula ujor sundon dak ijahar hanagalan halor gani ke benta tungini pej menta khendiat halor gijing sedang jong ka raging he India kargum gijing tho hakila pathai khubor la yethu kani raging kala wan poi he India nadu shwa baki India kan yo gijing la luoi nya gijing senchar phareng ya kani la jule barabor haki English bat Army College henrei tangkum ka kambiria hadu usna phaknai span riu pho kamshim ladon kanu gijing sha sho ben bat jing bin stom ikna puli henrei kadang ya ikisnem kelas sedang ban su thiet ki jaga puli ba kurukom le karu kala hakaban ka kambiria kala long penman kalat ban pen khamran ban pen chitam yaki samla puli kabami nakani kalong kabama namar ba don na pening kini khna ki basale ben kila shimno ila ka jong ka jingim hakisnam bala le ka raging la jule ba South India bar ka jingyap ji samla puli nakani ka dawru kabun ba ba de husne phakna spak na phinyo ba Tamil Nadu kala long ka jilak banikong ban khang sndon ni ka raging tiki ki an ki ba persha apat ya ka raging hausnam arjari we ki ying ka shari ba hakli do jong kari ka Supreme Court kala khang ya ka raging hakeleng saudong kari henrei wat habdeng jing khang persha ki dang don pat katuan itali ki jingja hagija ka puli hakari haus na marjar khandai ki ying kashari kala betha ya baro ki jaka puli ban bot tikna ya ka anti ragging law kadkum kani ka an la dalap yu nu khna puli bale ragging ulani ka khna ki la ban sha set along hadu laisnem ringkat bagajing sha dan kuna hauju snam ke University Grants Commission jokari India kala permi ki kenon haki school ba ban khang ka ragging bat pelat yu toll free anti ragging helpline number kidan ki jela hakari ki badan ila ka jong ka an persya ka ragging ki an ka sarkar pedeng banile persya ka ragging hakari ki dei lingba ki Indian Penal Code kata section ars pak na pusau lais par fulai lais par pusau lais par san lais par pun rew lais par lai khandai lais par sau po lais par sau puwe lais par sau puar ba san par rew Berkian jong UGC berkiwi pat gitanat kidon ialah ki jong kian. All India Council for Technical Education ni ke AICTE ber ke Medical Council of India kadon ialah ki jong kian ban ile persya ya keraging. Mentang ini phai biang syaka jing japat hapo tura.
Kejeng le ben uni usamla puli kala penbitar ki seng bahalang na Nagaland ki bakentop ya Kohima based Mima Students Union baka Naga Students Union Shillong hakaba kila dawa ki bor penia kini hu ban shimkhya halor kani ke benta. Such an incident happened to our brother was unfortunate. We condemn and we will act. We are living in 21st century, but till then we don't know how to live in humanity, how to live in hospitality. So it is unfortunate that these things happens to our brothers. We will never tolerate, we will never consider, we will never forgive this incident happen to our brothers. Until unless the justice is served, we will stand, we will fight, and until the justice is served. Hakoi bakaliang layo jingte bakani hu kala thau de fact finding committee lani kata kenhun wat bania banjure halor kani ke jingja hakabagi de khot jong kani kenhun kilami na Shillong banle chitura na kabenta kani ke kam KNSUS kala aipor kani ke kenhun ban pinde bika kam jongka hapo sausngi bar ban pindi kena ban pinstom yekitu gibadan kiti hakani ke kam. We also have a submitted memorandum that students should be must transfer to other university, other central university. That is our ultimatum, because he cannot be, he has to, in order to, protect his status. My brother, you are not alone. Now we came to know that the incident happened. We are with you. NSUS, NSU, NSF, all the members, 20-30 lakhs Nagas are with you. Nilai hukum kini jingja haki film bat kibai par kijela le se la banong jongkari hari nyar begini osngo hukum kini jingle Meghalaya bat kani kawan ra jingle ran ke skul ba nihu bat kejela hi bro kobai hagini khinat si banwan ngin ya pej ayu bakani ke kenhun wal bnia nihu kan lap na ni kan le ben piti kana hukum kini gijat kam kinum jashu nang Shahmat ani foreign rani dan the forefront media hadu ni syam yang par pi hoi ba video kulishmu